Yara itrai. Hallelujah. Ko kilong kupa. Ko kilong kami. Ko ki konsamlakan tebat chanram. Sumar bah. Sumar bah. Menta. Lajia bat lalong. Kum ki sngi jong nawa. Utrai jongi. Ublay jongi. U Jesus Christ. Bagata ka jingwan ba arsin jong u. Kebala hajan. Ka jingrong noru. Kanom slam shop. Kada ka kubor. Bau mensium try pen yop. Ya ka bangan yop. Man pen sngau. Hapadeng jong pi. Jong kada ka por. Ba menta. Ngaya weri pi. Ngakan tu ye pi. Pelak ka por ba koridor jong pi. Ban shim menta kada ka por. Ban snap. Bau jisu ong lupa. Bau jisu ya tu lupa. Ya kata ka jingwan ba arsin jong u. Bat ya kata ka jingrong no. Kaban jia. Ban rong iti ba suspa. Eki ba ik. Ba pengkrak. Kejong utrai Jesus Christ. Uya tu lupa, ong lupa. Leng ba, naga ketien kejong u. Sngap, ngan puli, ngan pensngau, hapadeng jong pi. Naga gospel jong u Matius, arpu sau kalanong, kadakot kabalay punyau. Utrai jongi, ubelay jongi, Jesus Christ ukuran kumne. Di kumbalalong kisngi u Noah, kumtaro kanlong kata kajingwan ukon ubreo. Utrai ubau belai jengi uang. Kumbalalong kisngi jong u Noah. Ba kata ka jingwan jeng u. Kata ka jingrong no. Kata ka jingwan ba arsin jeng uru. Kanlong kumta. Kai ka ba jia kisngi u Noah. Kai balalong kisngi u Noah. Ki breu ki di ki bounce ngopa. Ba pensyong kurim unang pensyong kurim. Kisngo skam ka spark ka jongki. Kisngo scam ka jing start ka jing nang ka jongki. Kisngo scam haga building ka jongki. Kim yo ildi kisyakan oi hau soitan. Kim yo ildi yo tia kop hapo utau besneu. Ublay ula sngosi. Ublay ula katang. Ublay ula sngosi ula katang. Ki jingle jongki ki kam jongki. Kalau ka ba ijili hakamat joblay. Ya ka ba ublay hadu umla syak syuk. Cham sngop hatang u Noah. Ukren yu Noah. Uong yu Noah ban shnai ke yingling. Ban thau ke yingling. Naba ublay un ban shlay ke pertai daka un pa do slap so permit so pusngi. Ublay kren yu Noah, ublay ong yu Noah, to kren ini kibreu. To ya lap ini kibreu. Makin kelak ke bamon. To ya lap iki, to kren iki. Ngan penjot eka pertai deka deka jing shlai ka Unawa eka ai ka bau yo snyau no belai eka ai ka bau belai Quran ni u pendap ban keren ni breu uya lap iki breu u belai plus ngusi iki kam jong pi kelapa mut no ki breu kiri ki benyo nawa kim sut nyau ka jingalap jong kim sut nyau kim tien ka jong kim piang di tien ki bau belai Quran lang bau nawa hapdeng jong kim shashkor kiri ki ben ki nyau ben ki lebam sut nyau kim patiao hadu bala dep shnai ka yingling onda unawa ulik rong hapo yingling ro kim sut nyau ikata kim patiao kim sut nyau kim patiao kajing ka donut ki breu kia bang bek aga bam sngoba aga di sngoba haki aka ki jingjak klia ga partai haki kam auria ga jongki ki sngaus kambek aga spa ka nam ka buram ka jongki ondo bela kang sebak ika yingling nawa ublay upendap bat kata kajing shlai hangta kila sedang bandit ika jingkang ka yingling unawa umla shiban pli namar lakang kalat jing isnai yaki kalap tang kajing babi abasyam kajing babi kajing jot rukaap utrai jongi ublai jongi ujisu uyatu lupa ya kata kajingwan kajing kan jia bakan longkum ke snijong nawa menta ke bagi i kala jia bat kalong shisha kum ki snijong nawa
ki breu ki snobang tanga ka di snoba haka bam snoba ki snobang ban enjoy haka jing snoba jangan ka pertai ki snobang tang ki ki jing ijli kan ka pertai ki snoskam haka nam ka boram haka spa ka pau ka jongki ban keren ban yalap ika jingwan ba arsi ika jingrong no ki breu ki lek bam sunyau ki breu ki lek bam patiau haga ka por nga ong ipi kolong kami go ki kon samla kan tebat chandra ki hat ki baret lajia lalok kom ki sngi jong nawa menta piu i dala ki kmat kelamat daladi pisham daladi nga ong ipi ka jingwan ba arsin utrai ka jingrong no kan om slam shop yit yaladi bek yaladi pim tip ikasni pim tip ekapo kan jia ka jingrong no kan jia ka jingwan ba arsin utrai Jesus Christ kadan kam ya pi kadan kam ya nga kadan kam ya to syarai to duai to penkrek ya la kajong ka jingem long ba kloy wala ready ya kata ka jingwan ka ba arsin ka jong try ya kata ka jingrong no hallelujah hallelujah kum kisniu nawa menta ka bagi i kala jia kala long ka jing shisha kalaman kriat ka pop ka nang iman pun what's ngau lingo what's ngau pala ka deh banjia haga ka por nga ong ipi ngan duai mentai jompi ngan pendam majing duai mentai jompi pendam ikali jompi penret iki kejahat ke jong prai pendam di kali ke jompi penret iki jingem jompi kejahat ke jong Jesus hallelujah ai jaka bo mun sibakoi unia rap ika jingem jompi ba pinlong bela kaloi bela ready bela penkrak ba pin syarong agata ka jing rong no ka jong utrai u Jesus Christ to ini dua ta jompi try Jesus yarap kilong kapa kilong kami ki kun samla kan tebat sebrang ki hap ki baret shisha ko try oh blai choka ki os ngau ne ka khubor ke chombe try yarap ya ki ko try kin pen crap pen bet la ka joka jiap ba ka jingwan chombe kan om slap ka jingrong no chombe kan om slap shop ya ka bangelayo i dala dengi sham ni man shisha kala jia kala long kum kisniu nowa try oblay joka jisu benye joka ai boregi in pendap penyang kala ke syarak joka yarap ingin mensim koy pangilong bela keloy pangilong bela ready lah kena kopor kan jia ke jingrong no bat ke jingwan ba arsin jope ilong bela keloy ko try jadi yang ke jing duai ne kopor ba mentah name ngata pa ni kene kerteng jisu amen ya ro itrai ublen ker kui pi in second do away pat kopor nam ta koboram jong try amen